Superintendent ki pulit ka is Khasil district ba Vivek Sem la penbena ba namar badang snaya ka surok Shillong doki hagi benta jong mahadap khola dham sha area 101 kabadang kenton kendau menta kumba ars pa san mitar kumta ka jinyat ki trok bar ki bos la pen ya ya kalenti ya barkane kala tre kam nadu menta ka singi kalai trik rumpang barkan kut hadu ka khatpra trik rumpang arjara pon riu ki trok sau jiro nyeu sau jiro kendai bar ki bos ki haban ya na sanmer shalom Shillong chapom makrai ban Sha Shillong. Kibakiu na rule bong point kinya lamba ka Anjali barik point dhangiti fire brigade light langkot Shapom Lakrai. Katba kitrok kibahe kibakit kia. Kibawan na nongstoin mongap anpan phaya ki kali Shamomaram Shalomei banmi Shamsau. Kibawan na penusla barsora anpan phaya ki nahnyo mer Shamongap barkinmi Shamomaram. Kadba ki bos ki ba kid ikhna school ki bawan no parshulong kinya shamadhab khola dham bar kinya lamba ka surok jongkames bat kinan ru nagane ka ju gajaka nakadaw jongkane ka jingsna ya kane ka surok ki kali ki bayaj ha kane ka jaka kidai banyaj ka jingstet ka jongki kamdai ban palat ya ga arpho kilometer ha ka chi kanta